Ka Shad Suk Mynsiem la ne ka Shad Wiking jong ka seng ka si seng kme wat hapdeng ka jimpel king ki kyndon ban te lakam ya ka jingsa priang ka kelam COVID-19 penban ka lapan long ka shongkun hadu pada kata. Hakani kat arterik we yong ka sngi bala penkut ya kelempung balai sngi lenter hamadan Wiking la sakhi ya ka jingwani simenta de kinong Shad kan thai bat sendang na keleng ka beri nyotrap harangkat kiriam ki baik ka shongkun shongkya. Lawan menyeseki ya kelempung de ki kendram kilendan na ki bentawa per kentup na kalyang sarkar jala ki bor hima ki nongilam na ki jeli terikam per ka seng kasin lor ki wepan. Kani ka jing Shad Suk Mynsiem ka bala jutip kum ka jing lek ban perem ya ka bala jupen long man laus nam kum ka dak ka jing aingu yo blay try kenrat hadin bal dep ka thung ka tem knang bakan biang ka rep karyang bat ban roy ban par ka kamai ka ji. Nakaliang slong mel lo yo ru ban yekran bat ki katu kan ingut kinoy simenta ha ka te kelempung Shad ki balapun pa yu jing so komen bakila yo alat biang sai sisiem le simenta ha ka te kelempung Shad hadin ka jing khangdam ka jala bat karihi borok kawai na ka jingwan jong ka kelam COVID-19 la yo ru ban yekran bat werang ba ubade dukhat ka seng kasi seng keme ubala patai sapang ka te ka Shad Suk Mynsiem. jing kemen mo kan no hadin ba kala sistem long bangim yo ju ban Shad ya kan dia pakalong ka jing yo kan dolang mo ka di bahayeng hasam ki long ko long kha te ki bana jingai ro milai yo kan dolang ha kan ni ka lempung jong ni menta te kata hi kawai kadap daga museum ka ba so kemen ke so kemen nama yo kan dolang te long begini ki bar khat ki ba wan bana jingai ki bahayeng hasam ki bangin yo kan do te ki wai pat ki long ko long kha ki para seng ki pasa sha ki wai pat ki district milai yo kan dolang te kata hi layan long long kan ni ka lempung nama ba ka bang iong ka de ka Shad Suk Mynsiem mo ka bang ilom lang sian si senam kumbang iong baudan kan ni ka klam mo ka klam covid ta kada ka strict long ka biang hi kumni tang balong kadan ka wai ru ka jing
we ki bana bar kin wan ban yo rung lang hang dia kadau long ka half straight nang ba kanya da kan ya ki we ru ki bawan na bar ba yang ngi ru kum ju kanya dalang kadau hak ai ka restriction lang ya ki bana bar ba ki ba hapo Kajing semua jonga te masudap da kajing kemen ba ngayo shat biang tak snap Mynsiem ma lamut banyo shat tang ba la wan no ta klam e mentapat ayo sai sian ayo shat biang pun kano ka kemen Mynsiem banyo semua banyo ya shat biang kan tak snap ko bide ba ngate ka biang hi na ma ka kajing penkret ni kini ba la penbiang ki pas ki entry pas la penbiang na do sedok ni kita seng in perfect la penbiang ni ba khoi ni jinglet seng kri long so tenat kan di kajing shat ni ro so tenat ba kam keluat kendiat banyak ki kisnam bal adab ka Shad Suk Mynsiem kadai ka Shad Suk Mynsiem jong ka ukon khasi penar ubabat haka khenkur ka khenka kum ukon khasi khara ban ladangi ngan batai phi ka Shad Suk Mynsiem ngan chu batai lingkon khendiat kalomba kadai ka salang mat jong jai ben reu dei lingba ka Shad Suk Mynsiem bangitip bangi thu ya kadai ti ya ka riti tanrai ka jong ukon khasi de lada ka Shad Suk Mynsiem kamdan chu hang ni perthei dai ke ngin pedi ya ka perthei de lingba ka Shad Suk Mynsiem pangila ban pedi ya ka perthei ya ka jing rospa jong ka deiti tanrai ka jongi ka badai ka riti jong ka jai ben riu khasi de kita ka jing mot ka bayar jong ka Shad Suk Mynsiem ka Shad Suk Mynsiem hangi ukon khasi khara ubabat ubasno hala ka jong ka jing ngai tanrai ka long ban ai ngu ka ka shat ai ngu ya ublei trai kan ran uba lingba ki jikar khu ki jamu hakisnam ki balalai ula the sai ki jikar khu habaro ki liang la kalong ha ka rep ka riang la kalong ha ki long yeng long sem ha ki khun ki ti ha kamai ka ji ha ka pat ka kia ka bot por khat rai ula the sai ki ki rang kan sai ki the sati ki ba mo ki spa Mynsiem joka jai ben ri jongi te de lingba kita ki ba penlong yengi ngin shat ngin penlong ya ka shat ka komen kum ka fitip hi ba ka Shad Suk Mynsiem kadai kadan kajing benta bat ka kolsior ba kadan ru ka benta ha ka niam ka rupam te bali ngong bumta na marba ka shat ka kemen hi kadai uso jong ka niam ude uso jong ka niam ban ngam jeli kata ban sangam ha kini ki skit sur sing jong ki new skit ke bang ni don te lingba ki new skit ki dan sibun ki jing batai ki ba halenda jong ki sur sing ki ban bat phalang ki ban batai ya ka jing long jong ka jai ben re jong ni ba lesi kadai ka jing ker ka jing da jong ble dragon ra ngi long gum ni ngi long gum ngi long menta ba mong no kari khasi jongi kari shong blei kari ba i ki blei kari ba shong ki blei deling ba jing ker jing da jong blei ngi kham lai wala idon ka to kan ni ki senrei kam dalong ya kum sigi we ki state hi kari jongi ngi kham lai sai ki ni jing ta jong covid ki dong on sim benta ma hadu menta hi kalak poi hi ya ka sa spa steng san spa duna tingin pot sim lo ni ka record na ka ta jaka be di saya ki nong shat de kalong kumta kani ka Shad Suk Mynsiem ka ba spa sifo mo isdang ni kasi halor ka be dei ba karung kami ngimban si kumbala penbana de ki bor da sarkar ban adong ya ngani ka shat te kingiru na kalyang kaseng bati samla ki jongi kalya tri borba ka ban perking filai i nadu nang tai na gate wi ba firung nang tai ru ngila perking ngila bu ya ginong pej penman hang to tang ki ngi ai de ki entry pass ya ki kataru tangnya ki tu gi kinong wan pej kai ki balong tang ki secretary ki president jong ki tanat seng ki badan ba fair jong ga jai khasi jain tia ngila perking ba ban ngimsha ya ginong pej kai mana barwat ki tore su ngimsha ngani ko kan ti ga ba minta ban lai dau niu yang jimpang